Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Menteri Badai Pet ya Tnad kam Jngohkai Pyrthei ubak polling do hanya kasni habakren bat kinong thok kubor ha office tri kam jong hasket teriat ulai thu baka sarkar kalalum jingyelang banyakren halor kanan Polok. Ha kani ka jingyelang menteri rang ba ka jilla ulam menjor ban pen phaino ya ka words lake sya ka Tnad kam Jngohkai namar baro shikata ya ka words lake lapnya da ka Tnad klaw. Ulai thu ru bakanan Polok baro shikata ka jukhang ha ka por san Baje bat wat kinong tre ki bakwa ban rum kim la shu. Hadien baka sarkar kalam menjor ban aitino sya ka Tnad Jngohkai Pyrthei mentah kanan Polok kan Plie Haduh shpo Baje Mynmiet. Ulai thu ru baka sarkar kan mang pisa kumba khat praklur tingka ban pen Tnad shu ya kanan Polok nadu ka jing pen Tnad ya ka jakarung ki jaka Jngohkai ban chnai ki jaka baki nong put nong tem kin yo ban penan kam bat kiwe a major tourist attraction ka bakring bahai ki nong Jngohkai Pyrthei syakani ka jala ka jongi bat ka jingking jongkani ka Polok kala de ka kalong iconic kalong kum ka symbol kasyap jong ka jala megala ti barok sikata kani kelajudan lagi stem beladap ke dalam Department of Tourism and they nagi kat tu kani kita ia ke management jongka la shimno daka Forest and Environment Department te haka jingi keren pat menang ni haka meeting ke ba lalum do menteri ramba ke bang keladan lang la menjur ba kan pen poi lan retransfer pen pai not ia kani ke lake sha ke Tourism Department namar kini kedai habanikong chua kedai ka tourist spot ti ka baar kolong ba namar ka ba lamanage ka Forest Department ni ba ki like habadan ki events buat hakapor san biji la khang no ti kapor san biji kolong koloi parat or ki ba ki office ki wai government bawat ki nong trai sarkar ki bami Haduh Tnad laga jong duty taman room kimyo cece shele te ki kwa ba ni extend ni penjalan ni kapur pergi nong cuma taman room kabalong Haduh shpo Baje Mynmiet nang tu ngla menjuru ia ka investment ka ba khat pra crore kani ka investment kan long nadu ka entry point syagaliek pan penyar susu ia ka inti room bat kumjo ban develop ya ki wigi bre ki activities kum kanu sa ni ka sound and light show moment musical fountain ka ba dot ki nong ba ki ba la kham ki shnong la kham te ha ka Pyrthei kan ki musical fountain kan ya habru bat ka jingi ki jong jala juni ya ka music te nang tu tingdon ki cafes ki jaka Jngohkai na benda ki family ki longying na benda ki nong Jngohkai te kan dei ka major boost ka jekan tiu ya ka tourism akan ni jala